ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau Kidikhat jangah nyotrap Youth Council East Gentle Hills District kum shibenta bandat dingkhong ye gajing snew kabla kharoi hapo ka district bat banya dai gajing ngop jing khun samla how drong aga ka khandai tri unai lur adar posau hakpo ka oi gajing stem hapo gajing alam jong publicity secretary ba dismit sumer ubadai ru president jake HYC narpo circle tingkat gajing tri lang makador bashnong laper kayo banbat yu samla nagashnong klirian how kurwa bala pha shiklap thai ku bor ringkat ba ki video du president jake HYC East Gentle Hills District Union uba pale nakame jonu samla ke HYC bakador bashnong laper kayo ban kurup ya udrong kithernya injection bat kawe kawan kaseng hadi mlade ban pelong gijing tokit bagas ningka kraw ban penbha ke gijing im jong nu bril krathang no mardot ya udrok bayo kurup u publicity secretary jong seng ul on bagaseng kan sanang penjur shu ban khenrai kinong di ba kinong di drok apo ke East Gentle Hills brok away tok la khot ba we ke dor bashnong bagin a ke jing trelang ba ke HYC ban on dop la ban dat ding khong ya udrok na kani ke jella Thang teri deh. Kum presiden jong kanarpu circle baru meneng ilale syaka amrit simen rengkat ki dekhot jongi baru kinong yalam snong jong ko leper bat ki dekhot snong jong ko leper bat ngilale khnra yo drok menne ngila lap bat ngila yo kem yo wei unong khayi drok baru kita ki drok kila don hapla jong ukatu katne tharai kita ki drok ki don be hadu lai pheusan ne sau pheutli barangkat ki inject bat ki teri teng ngila thang ya kita ki drok baru yu ngila ajing sneng bat la ajing tu yu baru ulak kloy ban ino ya kata kam khayi drok jong u bat na kata jing di drok jong u baru kata poru ang un kelano bat nang ne chakmat ulak kloy ban let chaka jing sumar lene ban ajing sumar ya kale de jong u ba un omlong shu unong di drop kumta ka jingkular jong utau nong khayi drop bat utau khna u nile yo bat utau khna u ba khayi drop karta ka jong uru ka badang rit u badang arpe arsnem karta ka jong u katno ka jing isen e ka bapli u khna u badang arpe arsnem ula kerni bat ula ngop how to drop te kumta na kaliang kesing HYC East Gentle Hills District Union baru ka narpu circle hi kadap da ka jing saukhia baru kadap da ka jing jau umat habakalap kum kini ki khna kila ngop bat kila kerni how to drop ba namar ba ngitip ba drop udei unong penjot ya ka jing im jong ki samla baru upen om tang ya ka jing im jong ki samla hendrei ya ka yin ka sem hi borok ula penjot chisin hi bela kerni how to drop te kumta ngala kerpat ya ki nong kit kam chnong ki ba pher ki badon po East Gentle Hills District baru ya ki longkmi ki longpa bat ya ki kun samla ka jong ka pri unyo trap bakin ya aya ka jingkerchan ban ya trelang rengkat bat kasing HYC khnang bangila ban rat din khong yo nu nong penjot kum bangi tipo drugs namar ba klem ka jing ya kerchan lane klem ka jing ya trelang ka jong phi neliang kasing marwai kasing kanom la ban pendu jaj kum uni ujaj nong penjot ya kalong ying kalong sem bat ya ka jing im jong ki kun samla ka jungi te kum tanga kerpat lang ya phi baro nang ne sakmat bapin aya ka jingkerchan ketiga diang bat ketiga mon nang bakaseng kan yo bor bat ka nang shirhem bantre na kabenta ka miat ka bha te kumta nga karpat ya baro nang ne sakmat bakaseng HYC ri ka HYC ru kan don rengkat bat upat ba ru undon rengkat bat kaseng nang bangila ban rad den khong kum yo new jai drops bat kum yo new jai jing snew ubam la shu ban batai ka jing snew jong hudu kata te